Kasora kadei ka shnong ka bajortam uslab ha ka pyrthei naduh hyndai hynthai. Hynrei haba ki briew ki poi shatei ha ki tlang kim iohi slab satia. Kumta ka sorkar ha kini ki snem baladep kala rai ban bono ada ka jaka tyngkai slab lane ka rain museum. Ha ka ki briew haba ki wana kanu ka poru kin iohi slab Sohra ha kani ka museum. Hynrei kani ka rai kam shimla poi Shano ru. Bah Titus Chyne MDC Sohra ublai kandu Myntri Rangbah ka jalau Conrad Sangma banyakran halor ki babon ki mat karoi ka par jaka Sohra ulai thu baya kani ka kamla IT chakanehu Hynrei tip kala long no pat. Ini kisah mula ada kan juga korban bakat bu noi garing museum pas orang ni tanya pada i kata pit dan jeng nyebut dia ya kan ni mentan ni kerja keren namar baka hajing syaga di skim kebala sanction kebala airu akan lihu ban pentrikam ya ka lihat la pakabang in sapan kermau ya gormen kan ni